Kali jong ka khatsau tarik naitung arajar arpulai ka jingther ulabba ha ka thain jorabat ribhoi district ka blane ka to kat nepor kala wanra ya ka jingslei ka bajur bha ha ka bak surok ba jong ka ne ka thain kala slei bat tap smam da ka bat kala don ka jingdheng kali ka bajur bha hadu ba kala penthut ya ka let ka wan jong ki pai ba ha ka ne ka jingjia wat la ka kala slei bat tap lut ya ki surok bat ya ki kali ki bayeng harut jong ka ne ka surok henrei la sakhi ba don kat to kat ne ki kali ki persyang banjam sesiliang jong ka surok bat kila syak tap bat tan lut ha ka ka jingther ulabba ha ka ne ka thain kala jur bha bat ishir khei bha henrei don bok ba shim la don ka no ka jingjia ka basngousi bat ka snong ampher ka de ka wei na ki snong ka bala syak ta bha ha ka ne ka jingslei haringkat ka St Jude Higher Secondary School